Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kamegalia High Court hagasngi palay kalakantaj ban pha to ket biang halor ke jingyap jong sub inspector ba Pearly Stone je marnyang house nam 8000 khatsan hapathar khma rib hoi balakan tho ru bana ki sabot berki kot kisla la shamba amla don satya weipat ubala siat uniu he pulen hado bon dakhlat no handai ula siat hi yaladi hagani ka sngi ngayeng bishar kala panwai no e ka mukot duma bala ai da ikmi jong ba Pearly Stone ikong Dorothy marbanyang bala khlat no nangani sla perthai ka High Court aba panwai no e ka mukot duma kala ong ba bala pet banya e ki sabot bat ki wei kampa ba ya ka jing siat yo he pulen lale do weipat ubriu lat no daw niu he pulet hi haga jogo por ka High Court kala ong ba kani jing panwai no ya ka mukot duma kam devan kta pat ya ka jing bishar ka brang sa teng ha ka weipat ka ying bishar la ne ka trial court kala kerman ba ka jing bishar halor ka jing khlat no kan sedang biang no mardor bat an pendap ya ka hapo hanriu banai nadu menta kasngi laban kedo ba ikmi jong teu he pulen ila let Supreme Court hadien ba ka High Court kala panwai no ya ka mukot duma ba ningkong ha ka atpo artere uleber arajar khat riu ha ka bakla kan taj ban pha to ket biang halor ke jing khlat no khun jong i ha pathar khma kadaw bi ikmi la ai da ka mukot duma ka long ba ka jing to ken amsham la bot hi kendon chi spa anyo kun riu jong ka Code of Criminal Procedure khat khandai spa anyo kulai bat kaladan ka jing persang na ka kun hon to ket ban buri e ki jing shisha bat don pen i bo khun jong i la khat hi la ka jing em kiladan lai tli ki jing ken no aka mukot duma bala ID kong Dorothy bala khlat no mentala kat tu ani snam ila ka do bo doktor bala sumar ya khun jong i hakapor budang em bat bala ra sapathar khma CHC ula ka do bo kuli ula rung na dien jo ka khli kani ka pen i bo te he pulet ula sha siat na dien ka khli bat kuli ula mi na ka liang ka diang jo ka shalang man nei habala le pat ka postmortem no po civil hospital hakasingi ka babot la pa bo kuli ula rung na ka diang jo ka shalang man baru lami pan na padeng jo ka khli na dien sakawai pat ka bai ikmi la ka do ka long ba khun jong i ude ba ju tre ju kta da ka khti kamon bat kam don daw bo set hi yala die da ka ba pendon kam da ka khti ka diang ka benta ka balai ka long ba ki mafia ki ba ya tre kam hajella kira ban bitar ya ute he pulet na ka daw bo la le da ka ba ting e persha e ka jingle bi an halor udaw yong loong ba kini ki mafia ki don ka jingya de ba ki he ki han ki ba don bor ba ka High Court kalau ang bakam don satya ka jing arta tin bah ka step jong ka arpu sautre u kalaling kot arajar khatsan kumbalai pu artri ki trok ki doyong bala suba ba ude doyong bala ti bean kila syabat hapatar khma outpost ha kami jong ka arpu sautre kalaling kot arajar khatsan ha ka por shwa ka khandai ba GAA armut ki pulet ki basa marjan ba ute he pulet kila sngo ya jing sawa bat habaning kong kila mudur ba ude bombula handai hadien bekila yo sngo ya jing ut jing nam kila let chaka jaka sa jong teu he pulen bala syam bola thia leng ktar hapdeng ka jing ken jong ka snam bar ka jing khang jong ka kamra thia badan uniu he pulet kala pli naglang ki pulet ba toket kila aya ka jing mudoi ha ka shipau trek urisau arajar khatsan hapo ka kondon lai spa ar Indian Penal Code khat phra spa ndu pho ya ka jing mudoi la ai persha ai ki sangot ki brio hapo ka kondon lai spa hanriu jong ka Indian Penal Code nakadaw ba usnam arajar khat nriu ka High Court kala kentat ban pha to ket biang ya ka te ka jingja ikong Dorothy la let Supreme Court bat ha ka pratarek ujemang menta usnam kani ka ying bishar bahalor du jong kari kala aya ka hukum bat kala pha biang ya ka mukot duma sha ka High Court habala bishar biang ka High Court kala pan ya ka case diary chart sheet rengkat bet ki dur kidar nolor kata ka High Court kala pensangye shwa ka jing bishar da ka wei pat ka ying bishar la ne ka trial court khnang bagan pet shwa la ya ka jing toket bala le hapan kan tat no sharot la ne don kam ni e man pha toket da ba thamai ka High Court kala ong ba ha ka ba de ka te ka jingja arngot ki pulen ki badang shetja ha ki yeng ki badan markhab ka yeng basa uteu he pulen ubadei pe ya ka pathar khma outpost kila poining kong ha ka kamera bala yap uteu he pulen ubala thia apreng ka jingling ken jo ka snam bat ka dur khman kala dam shapo shakaliang ka diang kite arngot ki pulet kila ong ba ki khlem kta ai bat kila lapat bah kti ka diang jo uteu he pulen kala dan ka tiarsian kila dan lang ki he pulet hajan bat uwei ubriu na ribhoi badia kini la khot shakate ka jaka namar ba kila lap baute he pulet udang dan mensiem kila ra no ayu shapatar kama CHC hadien ba kila dap shan ni ki dor kidar da ka mobile phone na ka te ka CHC la ra no ayu te he pulet GNRC hospital ha Guwahati bat ula khlat no ha ka por bala bu jingkli o doktor ba sumar yu te he pulet hapatar kama CHC ulong ba ka tu ka khlep man ula tharai ba kuli ula rung na dien jo ka khli u te he pulet borla mi pan na shakhaman ula kuburu
bakala day kasian baningkong yu ban sumar yu ubrio ba mensaw na jing siat kuli. Henry habala le aka postmortem hanong po civil hospital. U doktor ula syambo kuli ula rung na selang man bar ula mi pat na dian juga clear. Na lor kata la le sada ka way pat ka postmortem hadian ba ikong Dorothy iklam hon ya ka postmortem bala le anong po. Ya ka postmortem ka baar la le de ki Dr. North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences hadian bala say biang ya ka met jong teu he pulen na ka jakatem. Ka high court ka laong baki doktor ki bala le ya ka postmortem ka baar hila menjer bad u doktor na nong po bau kuli ula rung na selang man bad wala mi pan na dian joko clear. Kita angot ki pulet ki bala lap ning kong yu teu he pulen ki klam ong baki la UEAA kabala pensubas niyo la niya ban UI ya ki weipan ki beriu hakate ke jaka. Ka high court kalau ang bana ki kot kisla bat ki sabut kampa wa kandan kanu ke jingle sniu persya yu teu he pulen la niya bola sya le sniu ha ki weipat ki beriu. Ha ka bayade ba ke jing penan kam da kati ka diang pansian ka high court kalau ang ba kam long satya ka ba e ban mudder baya ka tiar siat anra da kati ka ba kam telon bat ban bu ajan ka selang mat bat ban sian. Nalor kata kalau ong ru ba amdan ke ka ba pen I ba kala dan ke jingle sniu la ni la don lang da ki weipat ki beri ha ketika jaka ha ka por belajar ketika jingja. Syu ka high court kalau ong bana ki court kisla jong ka case diary bat ka chart sheet bat ki sabut belawan ra ha ka por bantian bishar ka pau bo teu he pulet ula ban siat yap hi yala di bat am de ki weipat. Hendai manu pat badan keti ban pen bor yo ni he pulet ban syem la ka jong ka jingem la ni manu ki ban hap kit kli kat kum ka kendon lai spa henriu jong ka Indian Penal Code ya kini an hap ban pet ya ka por batian bishar haba puli pnia iki kot kisla ka high court kalau ang ba am shim la dan show wat tang weiru bala sya suba ban dan kti ha ketika jingja bala sya pelat la ni sya ai jingyada bat ban pen shisha ya jingkano apo ka kendon lai spa henriu jong ka IPC ka dei ka ba ye ka high court kalau ang ha ka bakun kimna ban kelet ba he pulet ubadang kena ha karta ubala ban klem menjor bat ka jing beteng jong ka jing le be an he ki kam do yong ula du no yala ka jing em amdan ai lat no ka jing snosen ai ka yin ka sem kuntup ya ka jing pan ma na ka benta ka sarkar sha ki ikmiye jong te he pulet namar ka sarkar ka klem la ban ai ka jing yada ka ba pura ya u henry habala pet benia ai ka sabut bat ki wei kampau ba ya ka jing siat yo he pulet la le da wei pat ubriu lat no da uniu he pulet hi amna ru ban ong manu ki bala niat yu niu he pulet ban shim mila ka jing em la jong kadai ka benta jong ka trial court bakan wat ka jing shisha halor ka ni na lor kata kala ong ru bana mar ki te ki daw bala kedo kam pau ai kam tam hadian pras nem jong ka jingja ba andan kam ban le biang ye ka jing toket bathamai kala ong ru ba kani ka jingja kam pau ba kadai ka ba biang tam ban phat le ka jing toket ka bathamai ka high court kala kermen ru ba ka sarkar kala de ban si ka bailot san chi ba dei hok ban yo kat kum ka an halor ka jing khlat no jong teu he pulet